Keyboard pelit karibhoi kiblatre klem shongthaj bantwet ya kawai ke kenhuan runar ke bajudan keti hakikam dawa pisa naki kali kit mar kamtam ki kali kit dokas yar bat kiwei hakashiteng senya khatwei trik nailur kila yo sendan bankiam ya sangut ki beriu bela kenok don keti hakini kikam lute nakasurok ba National Highway 6 hapo ka district. Kini kisaungut kibla syakyam kidei kibla tipker tengkum uriki tangsang arpun rius nam basa hasajer nongpo Mustafa Lingdo laku arsnam na lingkdan, Usyam Marjorie arpnyosnam na sning proper e, bat ukershan bor marwen arsnam na mauro nongpo. Ka kubor kaya tu bamentala kumba nilai benai ki pulit karibhoi district kila yok pediang ya ki jing ujor na ki nongnya kali kitmar, baki jusyak lute nadu kapisa ki mobile bat kiwei. Bat ki jusyak syok syak bamru, haki kenhun nong lute bamla ban itu, ki bajupen up ya ki kali haki surak ki bakam kenja bat kongdong jongko surak ba NH6, kam tam haki por menmiet. Hadian kini ki jing ujor ki pulit ke district kila shimkia ban penlong ka jing toket ban twet ya kani ke kenhun ki nong lute, da ka ba penlong ya ka jingyat para haki surak highway. Henry haka katway trik nailur haka por shi baje tam menstam, ki pulit kila yuk jing tip halor ka wei ka jing jia syak lute jong ka wei ka kali pick up ka bakit dok ka, haka bala don kemba artili ki kali ki bala pensange ya kani ka pick up, ki bala syok pen mensaw ya unongnya bat unong but, haswa bakin lute ya kapisa, bat kini ki mobile phone bat kerat na kate ka jaka. Maria yo jing tip ki pulit ling ba ka special team kila let bran sya kate ka jaka ban pelong ka jing toket bat day hadian kat tu kat ni por la yo jing tip halor ka wei ka kali Maruti Alto kabla penyeng hapaham siem ha ka bagi pulit kilat ban bat ya kate ka kali bat ban kem ya wei na ki badon kti ha ka ni ka kam lute kat ba wei pat ulalat phat na kate ka jaka Henry hadian shiteng kenta jong ka jing bet thong ki pulit kila yo ban kem no ya u. Da ka jing toket la yo jing tip bagi dan kumba saungut ki badan kti haki kam lute ya ki kali kitmar haki por menmiet haka surak ba NH6 bat ki pulit kila yo kem no ya kini ki arngot ru kumju. Ki pulit kila yo ru ban kurup no ya ki arteli ki kali ka bakentup ya ka wei ka Maruti Alto ka badan ya number AS01FN 4202 bat ka wei ka Maruti Suzuki Baleno ka bempat dan number Satya. Na kaliang ki pulit karibhoi kila pengat ya kini kisaungut haki kendon an kam tu kam lute bat syok pen mensaw bat kiwei. Hakini ki arlai benai kila bun hakini ki complaints mangiyo kam tam ni ki driver ki ba nya menmiet ki pick up ni ki truck ni ki bagi don ki brio ki bawan mangiong ki ba le robbery ki wan ki pensange kali kemajong ki syok kita nang tu pada bagi tu ki mobile ka bisa te halor kata ka district kala simkhia ikani nang ta ngila man nagi station ngila pha bakin le be mobile patrolling te menen kami ka jia punta hi hang ni hajan shan bangla kadon gwe ka pick up ka ba ka bawan asam kede ka bakit dok ha ka ba le mani samarga te driver pha sange ki wan ar kali ki pen sange ka pick up nang ta ki yo ban assault yo ban shot ki driver baru handiman nang ki yo ban tu ka bisa ki mobile phone yoki kita mesti pi mobile patrolling ki alert ki apa staff apa nang PS nang ki like special team ni ya patrolling baru kan nang ni yo ban detain ka koi ka kali hang ni hajan paham si te hang tu udan we accuse kimot ban pet we accuse sang tu hiu syabat kerja nguriki tangsang tu badan lang bat tau Mustafa Lingdo yo ban pet te dia be ki polis te kumba adin stengin tai ki yo ban kem yu uli pet ajan ka garaj yo ban kem te kumta ru supply badan sa armut badan lang te kita armut ki kerteng ki Krishan Bor Marwen bot Usyam Wajri te kita arni yo ban kem tu niu reki tangsang pada Mustafa ki kita nak kali ka Alto ka badan ka number plate ka AS01FN 4202 te kini armut pada Krishan Bor Marwen bot Usyam Wajri kita nak white baleno kata ka badan number plate tu bro sangun ila syakem te ngila ai ki kendon jongkaan kepada bat ka causing hurt ka highway robbery wrongful restraint kumjuk minta kapor ngila yok FIR ro nang driver
Tengin forward iki sathana. Tengilayo Mustafa udeu bangilayo jingtip udeu breu ba bun ki case register ju ha Assam ro udeu habitual offender hi mamlin mantu de kagara ju menta ngi nang ong mantu ket mangin pet ki bun ha ki bike ki kali Assam di bangi yo i ha to garage tengin dalayo ka custody ju nin sa pet ban le ba ka search tengin suspect ba ki la bende bagi ni ki kali ki batu na Assam nang tu pada bagi si imat ki si era ini kali sa Bangladesh te kata bro ka jing toket kan sawan bahas kmat te menta te kita mentahi bang ila register ke FIR lagi tenang ni pada ingin layak ke custody kan saya ka jing toket kmat